Ka Mawlai Pyllun bar kum sibenta ban pen ki imbiang sayo weu Maw Byrsiew ban kersian ban kit ban ba iklengkor jong ka shnong ka thau hapo ka shnong Mawlai hi baroh kawei menta ka si khanai trik ubnai risau kala pen ki imbiang ya ka seng kan thei ka Mawlai Pyllun dien ba kinoi lam kani kunhun ba mensua kilaklat no kani ka jing pen ki imbiang ya kani ka seng kan thei ka Mawlai Pyllun kadi ka jingkwa jong ka Mawlai bar kalong ba kilai tylli ki Maw Byrsiew ki bodan hapo ka shnong Mawlai hi baroh kawei kintri kampura ba kan thup ya ka Mawlai bar ka seng kan thei Mawlai Pyllun bat ka seng samla Mawlai Pyllun ya kani ka jingalang banjit ya kinungut kam jong ka seng kan thei ka Mawlai Pyllun la pen long ha Mawlai ma peki indoor stadium bat ka dei ka jing aibor jong ka Mawlai bar ha ka ba lawan ban saki lang dau sekretari ka Mawlai bar uba arab thank you uba biar kharmujai vice president ka Mawlai bar ba marco mitri ubaderu coordinator ka Mawlai bar lembat kiramba shnong bat ki sekretari shnong ka shnong Mawlai na kaliang jong ka presiden ka balasa jit thamai ka kong lusita cm habai kren bot usulong mil ukurwo ka atiar kala ong ba ka sengkan thei Mawlai Pyllun ka bajudon nadu ki por ki bamensua bat kala trei borba ru ha ki por ki bamensua bat nakadaw ka jingklat kinoi lam kani ka seng kala shu sabet kumto polisi pun ka jingkli ngisung thu ba ka sengkan thei Mawlai Pyllun kala judon nadu ki por ki bamensua bat kala trei kam haru hakita ki por mensua hapo ka jingalam jeng presiden bet sekretari barim ikong halis tariang bat kum juru ikong amanda pathau den rai kini ka seng imat kala ya kum tu klam don shu kinu yalam bet kinung trei kam ki babyang hadin ka jingklat no jeng sekretari te kum ta kala susa haka jing bam trei kam te ka Mawlai bar hapo ki ya kini ka jing tylli haka ni ka Maw Byrsiew ubalai ubakas Mawlai bar kayu badan kam bandan ka sengkan thairu kumta dakawai ka jing thmu ka Mawlai bar kala ajing pentip saki shnong baroh ban pha ya ki presiden bat sekretari jong ki shnong baroh ki badan hapo Mawlai bangin yawan sakini ka jing halang khanang bangin yo ban pen ki em thamai biang ya ka sengkan thai Mawlai Pyllun baroh kawai bangin yo ya ka jinga trelang bat ka Mawlai bar baroh kawei ha ka ba ngilai kran ba ki don lai tali ki Maw Byrsiew ho Mawlai ka Mawlai bar nang ta ka seng samla Mawlai Pyllun bat ka seng kan thai Mawlai Pyllun te ha ka ni ka step ha ba ngila penlong ya ka ni ka bar ngila penlong ya ka ni ka jinga jit bat kum ta ngila yo ikini ki dukhat baroh ba kan thup na du president nang ta vice president secretary assistant secretary bat kum juru treasurer bat coordinator jong kanika seng kan thei Mawlai Pyllun ka balapin km bat bala seng thmai biang ya ka menta ka sngi ka khandai tarik oktober a hajar arpuwei ka jing thmu ka bakong san jong ka seng kan thei Mawlai Pyllun kalong banginya trelang bat ka Mawlai bar baroh kawei hakikam ki bia dei na kamta ka bha kamiat jong ka imlang salang jong ka shnong Mawlai hi baroh kawei klam dapet chiliang leni nyau chiliang ya ka nu ka shnong leni ya ka dong lane yakinu kinung trei kam baroh tingi kmin ti bangin don ka jinga trei lang khanang ba ka Mawlai hi baroh kawei kanong ka shnong ka ba shong suk shong san kanong ru kanong muna na ka banta ki wei pat ki shnong ki badon hakani ka jala meghalaya hi baroh kawei hakaliang ka be dei bat ka ïeng ka sem ngi sung thu ba kum kilong kami ni haban kit ik jingket ki ba khya halaki yong ki jong ki ïeng ki sem ki jongi ba laki khun ki kti ngi sung thu ru ba ka ni ki jingket ka ba khya kam dei tang na ka banta bangin pet ngi suma de ka ïeng ka sem bang isimti kan dikakam ngidon ru ka jing sung khya ka lengkor ka ba khya khamtam na ka banta ka shnong ka thau ban pe ba ki khon ki kti chongi jong ki para marchan marpa chongi kilong ki khon ki ba im tibriu ki ba ya thaklanti ka ba dai ki ba light na kinu ki jing snew ki ba harukom jong ni ka perthai bat kum ta da kata ka jing thmu ngi kwaru ban penyak chaplang ki kam ki jongi ha ka bedai bat ka jing pat ka jing i ban te la kam yi kini ki khun samla ki jongi ki basdang banyak bakala ha kalenti ki jing im ki jongki kham tam lele ha ki jing di ya ki drugs ki balong ka jing sneu ka bashir khai ka bala bo ha ka jing ma ya ka shong suk shong san jong ka shnong ka thawi baroh ka bai ha kini ki sngi ki manta lele bat ladang ela hi kalong ka ba kong san yang hi ase kum ka seng kan thei baroh kawei bangin ya trelang na ka banta ban pendu ya kani ka jat jing snew ka bashar khai hadu kata ni khanang ba ki ïeng ki sem ki jongi ru ken lat ni ki jing ni ki jing janjar bat ba ka shnong ka thawi baroh kawei ru kan lat ken ni kinu ki jing ma la ni ki jing ja ki ba susi le se ki balak manja shnong ka thaw haba benrap lang ka kong suk jai suer ka balasa jit kum ka co-editor jong ka sengkan thei ka Mawlai Pyllun kala ong ba ka jingdon jong ka sengkan thei Mawlai Pyllun lada ki khana samla ki ngop ha ki jing snew ba ki jushong ha ki kandong concern lada let kilong kumi kadang don ka jing buram
no mungkin mereka pada bagada sange bun sinem ki terekam bahagi tu man pada ki wanra buram sisa extra mula ni maka jin terekam joki bagi ju ay award iki kena ki pas bah kam tan buat first ten te ki ju terekam bah te de tang dang shen de ki la bah ga jing no ga jing long temen bat kum ju ki lapang te hadian bagi klat le baroh armut tinggal susah untuk kat ni sinem ti kadai kumbai ong i presiden berteman minta pada minister ki yang tasna ti kai ka baila ong i presiden bangin trelang ka babhai kalong bangin dala bangin rat ding khong kan ka jing sniu kham tam bade yu drugs kan ti kawei ka ba phila ban ong ka jing don jong ka sang kan thei kan ladaki khna samla lani ki eki ngop shu ki shong haki kendong ye nden kin dalet para khna samla ban keren kami ka jing yesho ya dar daki lek kirang bar ki pen e daki lek ki kan thei ka don hi somehow ka ta ka jing buram ki long kumi ngila experience ka shnong rukum tu nang ya daki long kumi ti ki ri ki pet stang bukum nu khna bala kham dakat ta sam kum tu tengi mala li indai kadang ka jing buram kadang ka jing sngo ki le ai ban kiar tingi la kan ladang ile ung nu ban yarap ban pen baha ka ba kong san ni ka jing tumu jong ka sang kan thai ni ka long hi ban pen baha ban wan rai ka jing suk ka jing shong shngan ha ka imlang salang haki shnong ki thau jungi ngidan kita ki jing perkhat nama ngidang de ka body ka bathamangin sa shong le se ban perkhat ki awareness program ki bangila ban yo namar baroh ki badon hakani ka lempung jong ka sang kan thai Mawlai Pyllun ki dei ki bala dei lupa ki president secretary halaki dong ti halaki dong ki dong ru ki terekam hi kumta ki tekin salib ban pensau thu shala ki dong tengin sa organize pada ki program ki ban wan ra jing bham ki awareness program ngin sa pet kinu ki badon kam namar kumenta ki dan ki facilities na ka government ki babon ru ban wan ra ki shnong ki thaw la dang yo ban ya trelang ngin wan ra om kita ki health care ki kumta ken na ka benta ki kemi ki khlung ki kumbadan ni menta na ka liang government te hending inda ai atat bar ka awareness program kin kham shai ti kin kham so thu bat e jing ko jing khia bat wat ki kena samla ru ngi ki long kuming la ban khot ki awareness program ban hikai ki ngi la ban khot ki resource person ki babiang bakin ai ki jing hikai kumnu ki jing ma ki bami ki drugs ke ai bakin le la daki bakin lat na kataru ki don ki lat ban yarap ngin ai ki jing so thu ki jing batai ki kumta te le si da ka bangi le kum kamen sim kemi ngi approach kum ki kemi mo ki kemi te kin approach da ka jing e ki long ki khun ki samla nong ru le si kin ko ngu ngin la ban ra ka jing pen bahaya ki kata ka bangi don ka jing thu